Hakajing alang kabalalong ha umroy nin kajanmiet ginong yalam jong ka National People's Party NPP mau hati blong kila banjur halo kajing syakran bat syakan tho uba da sakyat lamari MLA mau hati hakabawla syakan tho ba umshim lale AA na kabenta ka mau hati konstituensi hendrei hakajing shishahi uba da sakyat ulale shibun kikam na kabenta ka ni ka konstituensi Kila ong ruba ka nongrem ka bapelong yo ba da sakyat lamari ban syakan tho kadai namar ba umput turoy yaladi ni ban ai khubor yaki kam ki baulale na ka benta ka ni konstituensi henrei ha ka jing shishahi ulale ba hapalan bat habak hen yaki kam penroy uba da sakyat ulatam ya baro kinong mi khmat barim jong ka mau hati ha ka bayade ba ka jing la ban wanra yaki kam penroy building school ki bapaka hoj manusia ki don ki kena ki don ki ni kai henrei ka yin school ka bajot ka jau kajing khang don kajing ker don henrei menta ki school ngilio kalalong paka na ka benta juki lasuk ki ni kai suk ki kena school namar kalawei jongi ka maning ki sukmat sprang ngidon kam ye ki school kanang ba ki kori ki jong konsensi ni jong rong ka than jongi kinyo ya jupule kinang ban thok bat pule kanang ba kanong ka ju ku ya pateng ban wan